Adara ka baningkong gi ong badai tangka ID card Henry mentapi penenkam nak bentaki AKA baro nak bentaki SIM card nak bentak ka bank ka kaurusan ka kam ka pension wat ban pendung kerteng haki hospital ru. Adar udon ki dak ti jupi ki kematskan ka kerteng ka jakasa mobile number ki information jong ka bank bat ki we house name arjar ka prala pulong yo adar ubadon kam nak benta pun ki jingtrikam haki bank ka jingling ya ki pankan haki kaurusan ka LPG ka pension klaim adar ngimla ban yo wat ya ka SIM card ru. House name arjar kenyo palat online lurmut ki brew kila syaweng na katup chong ki kaurusan hakeleng keri inja namar bakim syem penyade yo adhar hal jemang arjar khapra we unong to khubur ulalap palat sibilian mut kinong inja kila syadi ya ki adhar information jengki hakador basi hajar ne sanspat tengkaleng ba kabersam ka adhar authority kanong penyat ya adhar hak baningkong ka kentat ya kene ka jingja Henry Hadin kalap yang bat kaong ba kadon ka jingthot hakaliang ka system security ka sarkar Andhra Pradesh kalap penpau ya ki information jengki khalai lakmut ki brew ka sarkar Jharkhand kalap penpau ya ki information jong ki 2.2 million mut kinong yo pensyam kum na ka Bible Jeremiah kan nyo kandai ka ong ka donut kalong ka bersyukur halor ki ek baro jing aya kabar ka bakat kanesha ki system jong obreu kalong ka bama namar ki brew ki la bentok bersyukur bat berpendan kam baklaya ki datang kesentoshi kumari ka kena kentai ka badang khat voice nam kerta na Jharkhand kala khlat no na ka jing kerdu bam house nam arjar kan nyo namar bala weng no ya ka ration jong kalong ying jong ka namar bakam don ling ya adhar ilong kini ki blayap lok bat ki yo pension Rajasthan ba Jharkhand kim syam la yo pension da ki benai namar bak amashin shen kti adhar kam trikam kum kutin jong oblena ka Bible proverb kat saw lai kuwe uno ba pension ben yo baduk pin iya ka jing iben yo unong thau jung kim karukum sensar ka bakam ba ka yarap Henry ka pulong ka jing kerdu bat ka jing ginjar kata kam den obleng da ka ba penyeso yo adhar bat ki AKA baro ka sarkar kala ban budin ya phi angno philet ka ka ba phitep ka ba philen kane kamdai tang syapang ka ID proof ka ba pidai unong syong kari padai syapang ka jingkwa sencari ni ka Bible ka ang yones pra lai pendru ada ukun upladut ya pipi long shisha ki belat lut blai ula ai hangi ka jing lat lut Henry kane ka digital kala simno ya ka suki bat jarjar what Edward Sworden nong aktin berim jong ka NSA uong dai ka jing pen Kenya ka jing long lat lut adhar udai ka jing maya ka jing lat lut jong ki brew adhar dai ubesneu Henry ka longkum ka tiar bat kano ka tiar ka badan hakti ki besneu kala ben kala long ka atiar ben ra ya ka jing ma indai ben keli ya lade ka baja lada ya adhar la sinsar da ki brew ki besneu kum ki bangit ni dai belong ki bahusiar indai ben yada ya ka jing lat lut jungi bat jadai ki baduk bat ben jang scam hakatin ubleng bat nyim dai ben shifting ya adhar namar kampat dai kata ka sni jong umrat klau unsawan hadin lada pipdiang ne pipdiang ya adhar kata ka dai kamon lat lut jung pi bat ya ki balap diang wat ai ba ya ki information jong pi kin pendun kam bakla adhar dai ubesneu yarap ru habun kiliang ban penduna ka bamsap ban itu kerpang nyanyi iwe haki digital bat yarap mentrekam khamstian Henry ka sistem ne ka rukum pendrekam kalong ka besneu bat ban paling haki AKA baro kamlong ka babha bat ka basingan namar nimdon shu ya ka privacy ka sarkar kala control ini bat ka bakhamsneu kalong pangimlong shu ki belat lut namar ladang nim pudiang nimyo shu ya ka hok jungi bat sakawe lada wa adhar udon hakti ki brew ki babha ka biang Henry lada udon hakti ki brew ki besneu kalong ka jingma perlok ka dai ka rajunga jengpi atau pisneu ya hap pentre kam no ya adhar hak jella jungi ne pim sneu ya hap sa comment haki comment section jengpi